Ka samla ka bangem penyap ya ladi. Ko boleh perlok ngare samla kersen skam ting na ka pira channel. Ngaji sngo bat ka ngayo shibun pha ki jingkeli na ki perlok ba per ki ba ya teks ki ba keli nga kam tam perlok sanang ki ong kersan. Ngan lek kumno kani ka samla junga ka la elang bat we samla. Ading ketupat ngapane la ka ong bangin ni la no. Nang tapar ka ong bangan sa penyap ya ladi bangam la ban im klem api. Tena tapat don kiwi per kesenrang ki ong nga kersan nga pak kalilen ne ngia jan ni ding te henry ka kalek bomon no inga tengarong ngelek bomon kelai ka hadin ka ya semla suwe ngarong am tu tau surat tengah pani like ka mata per kawan pai singa ko ong ba ngam la benim klem pi bat ada pi ye ngan sa penyap no yelde hakum gani ka klemat don shibun ki senrang ki sutu jumut kumno ban le mantangan hong ipi ngin let chwana ka psychological perspective boleh kot atau women lai atau woman cry kau bunuh ba hang tu pok ka jito ngisem ya kata ka baik ong ka emotional blackmail kata ka mud ba pi ka kan thei kalong ka jita ko basalak ba ba ka kwa ban pelong ya ka bakan yo ka pelong yo senrang ban ka kata ya ka tu ka emotion jong senrang lene ya kata ka jing snow ya ka bor jong senrang ka jing tolot jong senrang mentah sibu ka kaya domat pi kayam khmat jeng pi lada pi kli ka kayam namar blai kam kwa ban itu pi ka kwa ban bori ye ketu ka baka ka don bat kayam haba pi ba kayam pim kwa chuban kli ka pi le ban kel no ka namar blai pim kwa ban susi ka te de ketu kan jing terot jing senang ketu kan ka bangi ong ka emotional blackmail menta kani kan thei pi lai bat ka and am klemi lai ka shet ka lai pi ka yelang bat we senang hare namar ba klem hade namar ba pi kwa ban e no padika hana ka ong padi pi ban penyap no yelade kam dei namar ba ka ong ban penyap no yelade kan am penyap pi ya pi sele penyap pi habala dan do banengkong nado basdang kadang nut ban perkat bakala ya uteu senrang ban ya pi ujem reng yo bat kasung thu ba kam kor utei ban ya pi menta pada te ha balai kam penyap yelade ha gitu por bakam dan bat pi kala ban im klem pia itu por mentaro kala hi hanre de namar baka snuthu ba kala ban te lakam ya ketu ka man rang ba ka jong pi sto te kadai tangka emotional blackmail kan kata ka jing penbiet jong ka kente kata kada word jungop metangin prai ketin jung boleh ka ong kumno boleh kita bersirak ngelai ong berbor pi kendai ar ka ong no ba waju aya la ka nut ha ka kente yo ka yo dong man irot ya ka jing klan jing pi dei hang ni kan ba usin rang u ai teh ka ya ka nut ka jung u bat ha ba u ai ha ka ya ka nut ka jung u klem bijrang namar belai usap penbe jaka ipuli hiru naka kitab pawar kalong bahnyo ko omno ba ka kentei ka wei ka kentei ka basianti ka basalak ka penbe ja wei sunrang umba lui pun ki sunrang haga jing tolot haga jing be ki ngop iya ka kentei namar ba ki sutu ba ki nomot ba ka ij hok handre ka ja kum skumta pun ki perlok ki la leran ban wan chenga namar belai ki ya phone nga ki teksi maka samla ki kalong kumta ya mai ni ai tim itala ya like samla ka elang kum tam tum su taung ong ki ka bahai pi sedang bida ka jing im ka bathmai ka ni kan kamlong ka bahana ka mata ka jing pi hari ki mengej ka kan ka wan pan ma bi ki ka ong amla ban im klem pingan penyap ya ladi ki elang beng berka kumta habukut syukut lakut kumtu kim stu stau syu ten tapat kim nur cuban wan kali bang pat nang namar ba kalong ka jing e ka singul arang ta ngono pi sai sin pat ka e ka bajayu samson haba Samson kadilila sisin ka ong ba hai Samson ri ka bor jepi u ya thu hang ta ri ka bor junga da lek kumta la ban peniap dinga kadilila kawan yala mi ki Filistia bat Samson u pelat yala dia te hadin pat kawan biang u kakali biang na Samson hang no ri ka bor jengpi Samson ulam no u thok u shi thu ta te kau pawan biang ki Filistia bat bakin peniap u Henry wala kataru ha kasen ka balai Samson udang ngop haka namar bele emotional blackmail baka kan ka emotional ka blackmail ka emotion jingi namar mangi gi senrang ngisngo yela de kom kita ki bala ki bayai kita ki nong yeda lene kita bangi kwa ban ajing huni ka kan da ka bangi aya ka baka ngi ka kan ka kwa kam de kata ipuli da nak pok ka psychology ba per ka ba waju aya ka baka kentei ka kwa aya ka baka kentei ka don kam bat la nangi puli rek tinjuk bule nak por ko ongkom tahi ban long unok sensiar pimla ban long unok sensiar lada
pi penhun ya ke bro uno secara udon ni ke bor ben ong hoaj ben ong em kan te mata ben kam pen kut ya kan ni ka jingi keren wat ngi pi ba ko ong kan ngan peniap bela de ta ong ke kan ndrei pi de ben lek kam ni kan ko ong ngan peniap bela de ya ke tu ka message ka save itu ka message ka save itu ka message ka ya ka phone ka ko ya ka call record ka save tu pha segi bahayeng ka pe ke ni khon pi ke lek kam ni ke lek am ni Sandre kan ka ban bu ya di ban pelat ya di na ban bu ya di haka jingi da ka ba biang kan rengen nge pi kan omle pi kan omle kom ta dalele am kan omle am ta pgi ngan ongi pi dei hapok Meghalaya sispa arpau tam ka suicide case kedan ha Meghalaya but kandai per person na kita boro dei ki senrang mono bajur tam ka suicide ha Meghalaya dei ki senrang wat junge ki kentai hana ba ong bagi kentai pulin apok ka pulin ke website jong ki Meghalaya Police kandai po persen nagi suicide case kedai ke jong ki senrang ki bagi senrang pe apok senong pok tau ki senrang jungi ki dikiat dia suya penyap suki de ke jing dikiat pathar ke jing dikiat ke ba along at hadok tu kedai ke soft suicide ha ke ba gidi namar bele ke mensim jungi ke yap ke bul hido ko ong ay ke wine ha ubri ubak thang mensim kitab yung power lipo namar balai ba ubri ba unkelet no ai ketu kujing susi bon ke serang jingi kidi kia namar balai ki penyap suki le de namar bon ke nyau pa persen hapo ke jaj meriu jingi si kedai ki alkoholik te kap khat mapi mana bo bon tam ke jingi penyap ye le ki kantai ni kan senrang menta tang na da bo ko ong ka ban penyap ye le pingai je wa jingai kan ni kedai kam thamula ka ba kan thai kala ka pen kalek ka ya ke jing bot jumpi te long beri ustad long beri usian te sapule itu atomic attraction the psychology behind attraction women cry kita ikut ki batai phas phang kata ka ba khampes ta mon pi ka bible khoi pe ka bible ka mono what I li ka kan thei what I li uthli ka kan thei ka bele ka sudut ka thok ka skor pi ka sina program ka sina kam kum de kam tai ya pi what you be lada ya ka badai ban ong em lada ka thok e pi keren sengup keren mereka lada pi dak sung thu badang la ban penbet ya kene ka jingi dei pi penbet ada lada pi sung thu bakalong kumju bom la su ban penbet bah bakiar sedang dak baik bah thamai namar ba kumtan oi pi kita beriu jingi kadang kam man warai ka jingkala ki senrang ki bapha ki dan kam ban yo ikan thek bapha ban seng yi jing kasam bapha pun ki senrang jingi ki dei basmat ki basmat baterai system andre ki yo pa de kolok ke bajeto ke baki ha ban kling tiar hi ki ha ban sajan hi ki ha ban set hi kisah lai banyak kalau piu perlu pejak kapira channel ngatip boy bilang standar bapa te im ya kata kajing im wat akan te bapa wajib siap penbekai hari ni ki kam ki masuk kau kam ki masuk leh kulai perlu